To ngin ïa duwai ha kane ka por mynta shisien. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa ha kane ka janmiet. Ki khun jong me ki thrang. Ki khun jong me ki sliang. Ki khun jong me ko Trai, ki angnud ïa kaba men ïoh ban pyndonkam ïa ki. Trai, kine ki dei ki vessels ki jong me. Ki dei ko Kynrad te ki khra ki jong me. Men theh ïa ka umphniang U Mynsiem Bakhuid. Hu. Ki khra kiba thylli kin dap ha kane ka janmiet. Hu. Pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei. Pdiang. Trai u ong kita kiba thrang, ngan theh ha kane ka janmiet. Theh, theh, Trai, theh. Yes, Mynsiem Bakhuid. Kane ka mynsiem ksuid, mynsiem jingdum baroh ka la kynriah. Ka la thylli ka mynsiem ka jong phi mynta, ka dei ka jaka kaba biang eh ba u Mynsiem Bakhuid un rung. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Pynshait bor, pynsleh ïa kine ki khun. Trai, kin ym long ko Kynrad Trai kiba sheptieng lane Trai kiba sngewma ïa kiei kiei ko Trai, hynrei da ka jingngeit kin leit ban phla ïa me. Da ka jingngeit kin phla. Pyndonkam ïa kine ki khun jong me Trai. Thank you, Jesus. Trai u ong, khun, shu pynrit beit ïa lade ha khmat jong nga. Depend ha ka bor ka jong nga. Shaniah ha ka bor ka jong nga. Ngan pyndonkam beit ïa phi. Wan ai ka jingaiei kaba kham khraw ïa phi. Phin buh kti ba pang kin ïoh khiah. Phin beh ïa ki ksuid kin phet. Phin kren ïa ka ktien ki briew kin kylla. Ki ksuid kin phet haba phi duwai ma phi. Shisha. Wat ym ong ngam lah ei, ym dei ba phi lah ma phi. Uba uta uba hapoh jong phi u long uba kham khraw ban uta uba ha ka pyrthei. Lada uta uba khraw u don hapoh jong phi, un pyndonkam beit ïa phi. Amen. Yes, Jesus.